Kani kasnem arjar arpuar, kadai kasnem kabaki nongshong shnong jong ka Meghalaya, habaro kawai ka jilla, ki rakhe ya kani kasnem halor ka jing kanjo sanposnem kinthi, ka jing yo laka jong ka jilla bapura, hadin balapinya klat no na ka jilla Assam, hakasnem khatkandai spa nyopuar. Nadu ka jing rakhi da ka sorkar ka balalong haka arpoi tere ubnai killa lingkot minta kasnem arhajar arpuar hadu kisngi ki bahadin la sakhi ya ki jing rakhi hakkeleng ka jilla da ki kinhun baper. Shi binta jongkani ka jing rakhi ka jing dap sanposnem kinthi ka jing yo jilla bapura ka sorkar kala beiting karu ya ki jing rakhi ki bahadin bat ka wei na kita ka deiru ka jing penlong ya ka jing yakop pen itanat da ki shnong ki badon ha shlong tura bat jowai ngin yakmi minta tang ya ki shnong ki badon ha nong ba shlong ha kabalajan baro kishnong kilaya shim binta. Ban pin kaladur ya kishnong kitaw la bay pisahi da kasorkar jilla lingba katna tourism ha kaba ki nong senshar shnong ki happen ai da ka jingtho katkum ka jingtmu jonki ki bakila sandur lepa bat katna tourism pat kamang pisa katkum ka jinglut kabala pin kre bat ka jinghe jonki shnong. So, the government sat down and, under the guidance of our Honorable Chief Minister, we decided that it's important to have to bring everyone on board to ensure that we have a sense of ownership of our beautiful Shillong. And obviously, other towns also, Tura, Jowai, where this program is being held. And the best way is to do through, competitions, because ultimately people themselves know what is best that they require in their locality. And this sense of competition also is to ensure that there's a sense of pride in competing, given the 50th year celebration. And we wanted to ensure that the entire city is something beautiful, but in a decentralized manner, where the locality should decide, the people of the locality, what kind of activities they want to take up. So many took up, painting of the localities, painting of walls. Many took up different art, iconic art of personalities or of the 50th year celebration itself on the walls. So it looked beautiful. Some localities took up welcome arches, welcome to this locality, which gives a sense of identity to that locality. So when tourists also visit that place or other people visit, they have a sense of where they are entering. So this kind of initiatives have really helped, and we are glad that there's a huge demand from the localities, huge enthusiasm. So the second phase has commenced, where we have released funds to the Deputy Commissioner, and the DCs are releasing funds to the localities to take up these activities and initiatives. So it's a great way to celebrate the 50th year of statehood, because it is a people's-led, way to do it, and that's a beautiful way to preserve the locality and to keep it clean. Ningkong ni siap hadin bang lai ba
Kani ka phase 1 kaba kani ka napo DC office limba jong ka tourist department kila ai kani ka scheme di hakani ka second phase hadir ming latip yo jentip tingila apply ya kani ka scheme limba ka blog ni ai ka application sa blog para hadir nang ta kali sa DC office bar hadir na DC office di kumbalai banai ngi sayo ya ka kisakot yang i banwan ban yo ya sanction bat ya ka sanction jang pisa di ka pisa ka ba di ai ngi hang ni po nang siliang kalong khat wilak ningkong Saudi banai kuble ya ka district administration ha ba rapen ka ngi layo e jingrap nam ta mende ngi beautification ha ki lai benta benta ningkong kalong mengin le ngi art painting anta ka ba ar mengin le ngi signage bat ke balai kalong mengin le ngi wayfinders kan kita ngi layo jingrap menta tingila sedang ngi ka kam te painting almost ngi adap ni sa sang arli hapo jil shop ngatrai menta singi adap te menta ka basa ngi kalong sang gini ki signage bat ki wayfinders sa kita uring adap hi 50% te kita namar ngi nang yo kan ki besar ka first installment bangi yo kalong lailak kandai pozar total among kalong nyulak proposal Hadin balayo ya ka jing manjur na ka sarkar ban bay pisa na ka benta kini ki jing pen kaladur ya ki shnong ki thau bon ki dor bar shnong kim shim la pinslem ban pintre ha ka ba pin khut ya ki shnong ki thau ban ai rong ya ki kin ro shnong kum jo ki kin ro yeng breu bat ban dropat da ki dur ki ba bon jat ha ki ni ki kin ro ki ba bon hi na ki dur ki ba dro ha ki kin ro ki dei ki ba don ru la ki jong ki jingmut ha ka ba don ki ba dro ya ki dur ki ba ya dei bat ka dei ti tin rai u khasi don ki ba dro ya ki dur jong ki nong ya lam ki bala lejno ki bala sin yang ha ka jing ya le ban yo jilla la jong bat ki wei de ki jai dur bat don ru ki jing tho ki ba long kum ka jing sneng jing krau na ki khenna bat ki samla ban lat na ki jing sneo ki ba bonjat namar fi gini ki jing draw ngi nak perkhat ba te baru hot ki baru jingmut sudah namar beli ngi draw ya ke hak bai de bat kanika generation ke pemerintah hak bagi kini kena samla ting ki kenduk bun ki jing hak bai de bat ki ai awareness hak bai de bat ki drugs ni jing di ben buat nanta ngi ai awareness hak bai de bat ka kumno bangin preserve ya ka environment ke jongi hak kita ki benta bat nanta hak bai de bat kini ki child abuse and crimes against women kita hai ki deki benta ki bangi don ka tiba buon hi kirang ba nakasdong hi kilong kemiru ki support i ketua benta namar bagi ai ha grup ba belingin draw do Abdul Kalam namar Abdul Kalam udeu presiden jogori India sokawi udeu khlat ro hakanika state ka jongi haka bawan man ai lecture po IM tingi so dei hi ban pensa nam sa burom kamtam ya presiden jogori India ubadero ong na umtama uba hi jinga ye ki kentien ki ba ai ki quotation ki ba ai ha ki kot ki bangi puli le se ki ba ai jingmut sisa ya yangi bat ya ka jai benre ko jongi bat ya ka di India hi bro ko bai kata kaba hak bidi bagi jing draw tingi ngim don idea ba tingla IT bat hai ba randal ya kani ti hadin ba kila pen i kani ka kumbangi mentamu nga su ai jimut ya ki ngong ladang ila man penlong kawe ki jing draw ka badai pangani ka jing unity jonga jongi jai benre jongi dia dang bangi ong don garu khasi jantia kiban ya culture jongki ken di nangta bat syati sedeng di kadon ketu jing draw hang te apo station deng gawe pat
kalong ba iba randal hi dan ka idea jong i tila pun mi mendai kadai ka itrat ba kajing draw ka ba ilale ma i ka jing pen mi ka sorkar ya ka ne ka jing terwa ya ki nong sen shar shnong ban pen kaladur ya ki shnong jongki ha ka dur ka ba khut ba suba kala long ru ka jing kir khu ya ki riu don sap ha ka kam thodur namar nadu balas dang pen tre ya ka ne ka jing yakop pun khut shnong bon ngot ki riu don sap ha ka ne ka pinta kila yo ban pin pau ya ka sap jongki ha ki jaka patba bala ban yo i man kasngi da ki nong ya nong yang bat ha ka ju ko por kum kalat ka mai ru yaki Bagawan kani ka kam ni bagian hak banya beautify mo banya pen internet gi la ka jong ki dong ki khot ngi ki rambas nang ki ya te ka biang hi namar ki ka poi be ki rambas nang ki kintu yang ki artis mo ki bakwa ban participate mo banya trelang te kalong ka ka ba sotanat namar ni ka manga re ya ke artis community hi barak kawai hi yo la ka jong benta jong dong wah banyak trikam pun ni bat kaya rap ini shibon namar wa ka kuma pitip hi ngi ki artis se roh hi be struggle hi sama banyak kamna banyak kamai ti dalam kini ki ka pher namar ba kaya rap ini ki bun menai la dangi yo khambon le ki kam nalo kataru kawai gede ba ki hakapor bangi pin kum tu haki surap ru ki bon ki ba ya yanti bat ki kiliangi bat ada kalong kum ka workshop ni tre ni kiran ki audience ru ki ya lanti ki ba ai jumut ni tentang ki ba ya ro tentang ki ba za ai jumut ban le kum no ban company internet te kalong ke interaction jeng ni bat ki pat ba ka kam ka sutanat ti tangkat tahi ngatrai jimun to tingi yo bon hi ni kum ki artist tama ngam tip gerin kan continue na em kan ni kada kan continue kan bhashi bon but kum ta kai mo malus nem na rangi yo kum ni kan sutanat hi hanga la de marwai te ngaso yo jimun toy ha namar kam ailat ra tingi tamban yo jing kamai ka jiru hoi ka taru ka de bedem kam ha tangi lom struggling artist kum bong kong keri ningi tambah ka ailat ringi bangin long learning experience yang ini kangi yo ki jaj kan ro ni yo ban interact bat ki artist ki we bingi trailang ni yo ban ya share ki ideas ki techniques kalong ka basa kain ka plelat hai ngi ban kan plelat ka jingmut sebut khat ka rukam draw rukam tan lan ji ke ka yarap ba fi ngaso te ka de baka long manus nem ka bas ba ka ni Watla ki babon ki shnong ki kham ya be ban pha draw ya ki dur ki babon jaj ha ki ken ro shnong da ki riu don sam ki bala kham tabit bar ki bala kham pau hin re ha ka shnong laujin riu nong thamai ka dor bar shnong kala rai ban ai lat ya ki khinna bat ki samla ki ba don sam ki ba na po ka shnong kin thup ru ya ki khinna ki ba wat la kim de na ka ne ka shnong hin re ki pule pat ha ki skul ki ba don ha upur usam jong ka shnong laujin riu ki ba don kumba sautali baro
Hakabai dei begini ke artis ngila ya song da komiti tingila ya perkat bahai kini benta tingi sngau dei ban ai la soi kena he posnong tingila penla public stealing bagi tinghong ke jong kastong tingila don hingi belayawan katukan yengot jadi nentu pada ngi ai public stealing school ki badan apoka puot sam jong lau jenreu tina kini kena school ngila yo sibon ki kena ki bagi participate bat kila yo wan pedi ka talent ke jong ki amal si kim juk hamyo ban le hagi art ikni ki wall painting ki buan bersuliat tang ki kot nan ki untuk hagi drawing hagi canvas ni komputer termo tendre mentangi ailat iki te nakaliang jong ki ru glas sonat sibuan ban nakaliang jong ki principal jong ki school ba pero glas sonat sibuan ba nakaliang jong snong ailat iki bakin participate kanang bakin nang yo ban promote ile dia kan haga hawe dia baga sap ka bagi kidon kani ke project tengah so ka nagaliang ke jonga hinga so kemen sibun abangin yo ban yarap igini kena si bakin wan sekhmat na bakin pen iya ka sap bat ka talent ka bagi don namar gumbang ihi minta ki kena school auxilium nata kena school morning star nata kena school arabian school nata bat kini ke school nepali higher secondary school kini ki don sap ha kini kena ban ro bat ki kilong kemen ha ban yo ban participate kani kimda perkat tani kata ka pisa kimda perkat tani kata ka jingsi o ka bangi di men siu ki ndeki so na tang bagi layo on participate kanang ba kinang yo susu ya ka ilong kinau isu ya ka sap ka bagi kidon Nado ka phase 1 jong ka ne ka jingya ko pin itanat ya ki shnong ki thau ki badon ha ka ne ka nong ba shalong ha ki ba bun hi ki shnong ni yu i ba ki kham ya be ban draw da ki dur ha ki kinro hin re tang ka tu ka ne ki ba pin yang da ki jingte ki ba lada yanu jor ba ki dur le si kin kham ne slem ki jingte Ika hagbedi bakata lo ngila ya perkat bangila isong sani ba nakaliang jong di siru ila ahi suggestion ngi hagbai de ba ngi ban bu hi some funds kan dian namanta bangin maintain ni kini markani ka bangi le mantangi ai da karong ki quality jong karong ki long ki babha ba ti bane kum tu sansnem rusnem de let's say imna mano ha ka jing wan jong kal air ka slap se kala ban non tang lai snem ru ngi la bu hi ka funds kan dian namta bangin maintain pada hari kini hadian nga try ladangi kum kinong snong ladangi sumari kanika kini gidur ki ba ngiyo menta pi ladangi ya don lang ha kanika snong hi tinga ngi skem bangin continue ladangi dang don gini ginong draw ti ladaka fit kindiat ladaka jarong kindiat ngila ban khot eki ban pin wandol biang eki haka shnong nong ram hills la banyo i na du shua ban rum chapo shnong ki kintin pediang burom ya ki brio ki bana bar shnong likba ka kenro bala shna itanat bha nangta haka kenro jong katanat North Eastern Council namar baka dei katanat ka bakhmi ya ka roy ka par jong ki jilla haka ne ka than shatay la mingi la draw da ki dur marat jong ki jilla ne ki state animal jong baro ki jilla ka ne ka than shatay la mingi
hakabay day bakan ka beautification project lani ka scheme ka baaling baka sarkar jala na katanat tourism ni nakaliang jong kasyong nang rumil sung ilayo bantay kani ang bang ilayo khatsal nak lai pu we hajar but nila sedang ru kijing trai bala dep ru hadu menta ye kijing tei jongi but Sibun tuli ki kam ki bangi lale kan nomor shwa jong kani ru shwa banwan kani ke beautification ni lale hi nabat na liang jong ka fan jong ka dorbar kum ka ba PE hapo Nagaland House mo to welcome to Nong Hills kadi ka signage hai ban kong laban ong no ka badon hang mi asar shilong ka ba de ka we na ki mat ki ba baro ki shnong man ta ki le lut te hakabay de bat kani ka scheme ka bangi yo ki don ki bangi ni tei hapo shnong po thau jongi kum kini ki guard walls ni convert no yaki shaki flower beds bangi thun sentiu bat ni clear pat yaki dikijar nama don kawa shelendet jong kani ka guard wall te kani ka pelait ro na ka jing bread slap jong ki brio mo yaki jabo ki jaklia sha ka tu kawa bat kata ka di ka way ka project ka ba he ba dan hang te po jan Directorate of Industries Halowon Nong Hills nang ta PE kini ki footpath apo shnong Nong Hills ni like le iki de ki tiles no la yu tiles kumbale ski jakasor bale limbaka naka tenak PWD hang re hang ni shnong jongi ngile limba kapisa jong kani ka beautification bat kani baru spo yendor baru kumjo te kidon kini ki signage ki bangi shno ni shna kini ki pointer ma ki bapen I ya ki direction bapin let kini kinu ki office lani kumba PE kini ki snong jongi don kini ki house number ni don pat kini ki pointer ki ban kedo ya kelenti ya ki jongki te ki don pat ki bangi tho ki jing tho ki ba tho ba ka distance no nang ni na po lailat Nong Hills hadu fire brigade bat kanu kelenti ke direction bapin let renja bat kum ta ter te kidon ru kum kete hapo jan NEC ngisna ya kini ki mau bena ipenyang ki mau bena bat ni tho ya ki jing tho pan ken mau ya ki jing dap san posnem jong ka jela jongi ka jela megalea te kidon kum gini ki jing draw hakmat gate NEC kabangi lah draw pen internet dur da kini ki merat bat kisim ki badai jong ka north east nama ka tu ko office NEC ke dei na kunta ka jela kan ka than lam mingi jong ka ri India kumta ban penyahab ban ketu ngilan pu da ki state bird lan ki state animal hang tu ki pratli ki ba pen pau ya ki jela ki badan ha kan ka than lam mingi barahoe kham harum nang tu phini I ki don kan ka we pat ka laban ka photo shoot stand ka bangi tho I love Northeast, I love NE. Te katur ko way bawan na kani ka benta. Te bat kidon pat sekijing airong pat ye kini ki kenro kini kitay. Bangi lale nadu ki benai nadu ki benai December January kamtam shwa ka Christmas. Bat balai penkuch nong ni penkuch ikinala kini kitay. Kedon ru way pat ke hajan te jingking servel hajan servel ngidroi ramap jongga jala meglea. Kum ke jingken penken ma ya lani ke jing sa jing ken ma na banta ke jing dap san thos nam ke jela te dang don shu hiru ki wi ki kam ki bangi dang mun le na ba don hi bisa ka ba nilai le ban pentam ka we ka map jong ke Nong Nong Hills ka ba indicate lani ka ba penpau ya man ki tliwie leng ba ndai de ke jing roi ke yen rei ki house number kat kum ke jing don house number la ban kum ke ni ke yen dorbang ne ke ni office ni don ni kani ka CB034 kemot kani ka yang dorbar Nong Hills ka address ke jong ka de CB034 te la da pipet ha ta kamap hang te po center Nong Hills pinpet pinwat ikani pintip hang no kodon kani ke jaka mot kan suk ban lokit ya ka address ni ban wa ya ki ye te kita kilong kijing mereka mengembangkan ke project mo takadaw ni hapo snong ngiduna jing draw ngidon tang ta atli jing draw kawai gadi kata ka map jong megalea bar kawai gadi gani hakmat gate NEC la PE katu jing draw tang kini atli hindrai baro ngile daga jing snan war ni sung thu kamdai ka besuk ban penne ikitu ki jing draw
Kelak ban internet mentasi snem arsnem rehadin lai snem sosnem lada ngim yo syu ye kani kapan nang nu ngin pen thmai lan nu ngin pen internet biang ma ngai ki jingtei pat kine bat kine slam bat kasuk tu lada ngila leli ban pen khut ban sumar khut ya ka tang dah ka basu saj tu ma kala biang kan te takadau ngiele ban le bun hi de ki jingtei de ki jingdro kan Haka jing Yakob pen internet ya kishnong haka ne kanong ba shilong na lor ki wei pat kishnong ki bala yo khosnam kashnong nongrum hills ru kala jom kum ka wei na kishnong kabla pentre kampura ya ka ne ka scheme jong ka sarkar ka bawan lingba ka tana tourism ban pen internet ban pen yang ya ki jingte ki ba internet haka ne kashnong ka balawan baar ka de kashnong maula yoringham bat ka bawan balai ka de kashnong jail road